kitab Hosea na itu lupa kala nong ngabashipo kedekot kabaningkong adu balai hinyau pra bat khatar u Israel ulong uding wany baplung basai lauso kan banang bon uso jong u kataru lanang bon kiduan baulatei kan banang kham sai so ka khandeu jong u kataw lanang kham panitanat ikipaya beli thau jong u kidono jong ki kilong ki basyukur jementa kidai bansya janjar nakabanta kapop jungki trai un pentuai kiduan jungki bat un penluet ki paya beli thau jungki ya mantahi kini ong ngem don siem namar ba ngem ting burom shu yo trai badus iem un lale ayu nakabanta jungi us iem ka Samaria un suja lengai kum iding thalap alor slaum kijaka kenjang jong ka aben ka jaka le pom u Israel kan sya penjot thiau kisya batki tin thab kin sami alor kiduan jongki batkin ya perta sya kilomba to tab ingi bat sya kilomret to hab alor jongi to bet ya kahok na kabanta ya ladi bat to od yo so kajing isin ai tepu ya kadau syra jongpi namar kalabiang kaya ban ya wad yo trai bo untuk wan ban penhap slab da kajing penem halo jongpi kaktian jong utrai kasam masis pasan tawat barabor ya ka khamad utrai terwai hu terwai ke jingero ya u to ya lap iki kam phla jong u to sneu kraw ka kerteng bakhu jong u ai ba ki do nuot ki bawat utrai kin shat kemen tawat barabor ya ka khamad utrai to phai shu utrai ba ka jing klain jong u tawat barabor ya ka khamad jong u to kan mau ki kam ba phla u la le eki kamba jong u wat ki ktien bishar jong u tuat barabor ya ka khmat utrai phi ki khonu Abraham mushakri jong u phi ki nong her pateng uta u Jacob baut lajien mo utrai dei blei jongi kirai bishar jong u kidon hasa telak ka perthai tuat barabor ya ka khmat utrai kajing buli naga gospel bakut kat kum Matthews kala nong habashipo kat khot ka banengkong hadu banyo ujisu la khot shalade kat arngot kisnran jong u barul a heki ya kabor halor ki mensim boman ban be no eki ban pen koj baro ki jingpang bat baro ki jingkrau ikerteng jugi kat arngot ki apostol ki dei kini Nekong u Simon Yauba lakot Petrus baru para jong u Andreas Jacob Kun jong Zebedi baru Yohanes para jong u Philip baru Bartholomeus Thomas baru Matthews unang lom kajana Jacob Kun u Alpheus baru Thaddeus u Simon Canadius baru Judas Iskariot ubalashat kelaya u ya kini kan arngot Jesu lapha udah hukum iki wat lek hang no padeng ki jentel wat rong hakano kano kesnong ki Samaria Henry to lek pen bena sikilang berot balaja jong kaying Israel atau ya yalap kat ba bidang lek daong kahima kabeneng kalajan ke gospel jong trai